khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Churchill Syiemlieh, uba dei u Rangbah Dong ka Mawlai Phutmawri, haba ai jingkren ba la dep ban jurip ïa ki dukan ha Stanbos ryngkat bad ki briew ka State Pollution Control Board, u la ong ba kane ka jingwan ban pynsangeh ban pyndonkam plastik u sngew ïahap ban ym pyndonkam shuh ïa ki plastik ba ju pyndonkam barabor, hynrei dei ban pyndonkam noh da ki plastik ba la shah kyrpad. U la kyrpad ruh ïa ki paidbah ban bud ryntih ïa kane ka jingkyrpad na ka liang ka SPCB. Shuh shuh u la ong ba ki dukan baroh kin hap ban pynphai noh ïa ki plastik barim sha ki nongïalam shnong. Ka jingwan ka SPCB ka long kum shi bynta ban ai ka jinghikai sha ki paidbah ban kiar ban pyndonkam ïa ki plastik barim, namar ka dei ka plastik kaba ktah ïa ka mariang. Nga sngewtynnat kum mynta ka sngi haba don kane ka inspection lyngba jong kine ki plastic solid waste. Kine namar ba kine ki plastic kiba no ban sniew, kloi kim sniew, ki long ka jingpynjaboh ïa ka mariang, khamtam ïa kane ka mariang ka jong ngi. Te kaei kaba phi wan na ka liang jong ka Pollution Control Board ka long ba ngin wan peit ban long ka awareness ruh na bynta kine ki dukan shnong mo, ki ba don hangne jong ka Mawdohbaki, jong kane ka Stanbos. Te ki wan ban request kum ïa ngi kita ki nongshong shnong ba ngin ïa don bynta lang hangne ban ïa peit ïa kane ka, haba ïadei kine plastic. Te haba ïadei kine plastic, ka jingïoh jingmut ka jong nga na ka Pollution Control Board, nga sngew ïahap ba kine ki dukan baroh khoit, khamtam ïa kane ka shnong Mawlai baroh kawei, ba ngi donkam ba ngin pyndonkam noh da kine ki plastic kiba ki la buh kyrpang, ki la shna kyrpang. Namar kine ki plastic kin long ba sniew ruh ki lah ban, tang shipor kin sniew noh. Ym dei kum kine ki plastic. Kine ki plastic te katno ka snem ruh kim sniew shuh. Te na ka liang ka jong ngi, khamtam kum nongshong shnong ne jong ka Mawlai, nga kwah ruh ban request ruh sha kiwei kiwei, ym dei tang ïa ka shnong Mawlai, ïa kiwei kiwei ki shnong ruh, ba ngin ïa bud ryntih noh, ngin ïa pyndonkam ryntih noh da kine ki plastic kumba la batai da ka Pollution Control Board, bad lyngba na ka DC office ruh ki wan lang mynta, ki ïa don bynta lang hangne. Te nga kyrpad ïa ki paidbah baroh khoit ba kin ïa bud ryntih lang noh tang ine, khublei shibun. Rangbah, ka jingïaid jong phi mynta ka sngi, katno tylli ki dukan kiba la thikna, kiba la pyndonkam ïa kine? Ïa kane te nga peit ha majority kat haduh mynta nga ïohi ki pat pyndonkam. Ïa kane ki dang pyndonkam beit da kata kaba ki shu ïa thied hi mo. Nangno ki wanrah nang tip. Te nangne shakhmat ki la, kum ma nga ruh nga ïaid lang bad ki, nga ïohi ïa kata, nga ong ba kin pyndonkam beit noh da kane ka plastic ba ki wan na Pollution Control Board. Thank you. Ba kine ki plastic dei kiba kin long disposable. Kito kin pynphai noh, kine ki trai dukan kin pynphai noh. Kine ki trai, kum ka jingkren jong ka Pollution Control Board mynta, ki ong ba kin hap pynphai noh sha ki shnong, u rangbah shnong ne sha ka komiti shnong, ba kin hap pynphai noh ïa kine ki plastic baroh. Bad kin hap pyndonkam da kane kaba ai na ka Pollution Control Board. Tang kata. Te lehse ka don ne em ka jingbuh por, ka don ne em ka jingbuh por ïa kine ki dukan ban da pynphai ïa kine ki, ïa kine ki plastic ban da pynphai. Tharai kum mynta ba ngi ïakren bad i Pollution Control Board bad i ba wan na DC, ki ong ngin sa ai kata ka date ka long noh. Kata ka date ngim tip lano. Ka shong ha DC in ai ïa kata, ba ka Pollution Control Board ruh kan sa treikam ha kata ka. Mynta ka sngi ka jingwan jong ka Pollution Control Board ka long beit tang ban ai awareness. Ka long beit, ka jingwan jong kane Pollution Control Board mynta ka sngi ka long tang ban ai awareness ïa kine ki nongshong dukan baroh kiba don hangne. Ka shnong kan leh kumno ba ban pynthikna ba ki paidbah kin bud ryntih? Ka shnong mynta lada ka shong ha ka DC bad ka Pollution Control Board, ngi hap ïa bud hi ïa kata. Da ka dorbar shnong ruh ki trai kin hap, automatic ki hap ïa bud ïa kata. Ïa leh. Ta ha. Nga ruh ngam tip hi ïa kata mo, ka jingthied ka jong kine, ïoh ki don kita kiba wan supply ïa ki mo. Na ka liang jong nga te ngam tip ïa kita. Katno sngi ba kane ka jingjurip? Kane ka jingjurip ka dei tang mynta ka sngi ka. Ka mut ha Mawlai tang hangne Stanbus ba ki jurip. Mynta ki kylleng ka shnong Mawlai mynta nga i. Mynta ruh ki leit sha Mawroh, ki leit sha Pom, ki ïa kylleng kylleng tu Motsiar ïa.